Kini ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kesan ni jana. Kimat bakong san jong ke khubor. Penang jengelang kami bnia Menteri Rang Badu Narendra Modi bat kibor sensyar ki South Hotli ki district. Kibala syam ba ke jeng IT ka COVID ka hiar Shibun. Kibakan thop ru ia ke Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh bat Meghalaya. Ka Sarkar India kala penhiar ia ki dor khajana Central Excise Duty na kebenta ke petrol bat diesel. Bat kador di yakin kimar kalahiar nadung takasngi. Penlong JK ke Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Associations rengkat baka All India Trade Union Congress Meghalaya ban penpau persya ya ke jingki dor kimar kinata. Bat ke jingjop ha ki election chitang samai ki berang sudap. Kadai na ke jing khamba ha ke jing sensyar bat ru na ke jing syanya jong ki patba ya ke sarkar. Ong National President ke NPP u Conrad ke Sangma. Haswa bani phai shiki khubor ki babnya kini kilong ki jing penbena. Gari India kala thau history haba kala laban aya palat shis pa aklor teli ki dawai tika COVID hakari. Ka All India Radio ka ai buram ya baro ki doktor ki nurse ki beki nong tre ki ba khmat ha kani ke benta baru ya baro ki bela dep shin ni kani ketika ka bela penla ya kari ban kenjo shauni maumer. Wala kari kalala ban kenjo shauni mau jam jong kejing IT ka COVID ka All India Radio ka maham ya baro kinong sngap baka tama persya ya u COVID kampat kot. Kumta ka kuntu ipi baro bapeni IT ka no kloy ladi bat yarap lem ki weiru bakin yo ekini ketika. Hakani ka ayom lek nan soba ban buat ikini hilai tiliki kendon dasuk ban lek kata deng mas pikir ban lek ko ya ki khmat bat ekati. Bat kiar paji neki wegi para brio da armida. Nak bentang kijing tip bat kijing lamenti hagbe day bu COVID-19 phone ha national helpline number not iwe arlai khandai new pranot sound real lani u iwe not new sun. U helpline number jong Meghalaya u day u iwe not pra bat u iwe not new not. Kani pat kalong sakawi kijing penbena. Hakajing kop kentip jong ka Azadi ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz bat ka AIR News Silong kani kalong kajing keli na kabenta-menta katayo. Tho ayu hatrai jong Ashoka Stambha. Anong biyang kajing keli tho ayu hatrai jong Ashoka Stambha. Pa iya ki jubab ki jong pi rengkat baka kerteng baka jakasa bapura jong pi lemba kani ka email address ddornewsilong@gmail.com. Lani pila ruban pa lengba ka WhatsApp so ni phone number. Kendai lai ndriu san kendai iwe nyu kendai. Ya ka kerteng inong job on sepen bena ha ka benta ka ban bot jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR News. Ka jingkli nishim tayo kalong menno ka riti sensyar jong ka India ka sedang menteri kam. Kejubab kalong arpun riu terik ukla lengkot kat kendai sepak sanpo. Ya ka ba la rakhi menta kum ka Republic Day. Ngilai apa dia nyebun temi kejubab na kinong sengap kejongi bat inong job ya kejingkeli ke ba mencim tayo ide itit nang marak na Depotagiri South Garo Hills District. Mentang ini phai syaki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulai keren pli jumut bat ki district magistrate jong ki South Hotli ki district jong kari India ya ki bela syam ba kejing IT ka COVID-19 ni ki pat ba ka hiar bha lani kaduna. Kini ki South Hotli ki district ki dei ki badan ha ka jala Jharkhand, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, Maharashtra, Meghalaya bat ki di ki jala. Ha kani ki jing elang pli jumut ki menteri Rang Ba jong ki te ki jala ki bela jeru ki leishin menta. Umudi ula banjur halur kerukam pendan kam dagi buat temai ban kenti we kejing IT ka ki district ki ba ka jingwan syakmat ka jong ki pat ba ban IT ka duna ba ha ka ba ulong ba ki jela ki la ru ban shin ye kejing erap lang jong ki NCC bat ki NSS ha ka por bali IT ka ulong ba kini ki district ki dan kam man kam 3 minute dagi rukom 3 kam ki betmai ha ki thang ki jong ki umudi ulong ba kari India kalala banyak ceprang ha kejing aitika na kadaw kejing trishitam jom kinong trey kibana ka sinong baper kum kibor penia district bat kinong trey asya. Ka Sarkar India nim kasi kala penhiar ya kador khajna Central Excise Duty na kabenta ka petrol da sam tengka bat ek diesel da shipho tengka
bat kani kador kabala penduna kantri kam nadu mentakasngi. Katnat pelatengka jong sarkar India kalau ong ba da kajing penduna ya kador khajna. Kador jong ki umpniang petrol bat diesel kila day ban hiar kat kumbadai. Kani katnat jong sarkar pedeng ka kentu ya ki sarkar jela bakin pendunaru ya kador jong ka khajna VAT lani ka VAT na ka benta kini ki umpniang kali khenang ba kan long ka jingerap igi pat ba. Kajela Assam bat Tripura kila penbena ba ka dor jong petrol ba ka diesel kila hiar da nu tengka nadu mentakasngi. Ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Associations MJCUNA rengkat ba ka All India Trade Union Congress Meghalaya State Unit AITUC nim kasngi kila penlong ye kajing ki persya alor kajing ki udor ba man kasngi jong ki umpniang kali petrol ba diesel bat ru halor kajing ki ko ba he hakador jong ka gas set jingshan. Haba ajing keren hakajing elang u president ka MJCUNA UMN bata charji ulong ba kani kalawan ra kajing ki udor jing ki wiki mar ki mata bat klak ta shibun ka yo ka kon. U president ka AITUC uti sama ulong ba ka sarkar jela ka deben kmi bat jurip nya daki kinduan ki babiang hakabe day bat ka bai kali. Bat ka day ru ban pentip syai sabaro ahlor ka dor bai kali. Kini kiseng kila airu da ka dor khas siya ka chief secretary ka jela ikong Rebecca Suchang halor ka jingki dor balapalat liam. Bat kila kerpat ru nei ba yang simkia ya kisim jam dan telakam ya kador bai kali kabala o daki kali pat ba. Kani ka kubor kawan sapina ka All India Radio Shillong. U National President ka Seng Sang Pithai NPP ubalang ru menteri rang ba ka Meghalaya u Conrad ke sangma udoong ba ka jingi khun ha kini ki election siteng samai ki birang sudepsen kalong ka bajur bah bat ki pat ba kila penpau ye la ka jingshan ya ha ka sarkar na ka daw ki mat ba ki sin jam tri kam ki jongka ha ka liang ka roi ka man. Susu Conrad udoong ru ba ka jingjop jong ka Seng NPP ha ki atli ki constituency ha kini ki election siteng samai ki bala long ha ki lai tli ki constituency Meghalaya ki penisai kedar ye kerukam sinsyar ke babaha jong sarkar bat ba ki jingi shrut hapedeng para dukhat bat ki jing kino persya jong ke Seng Congress baro kila paudun keren lumba ka result jong kini ki election. Uni nong yelam ke NPP ula kubur ba ka jingi khun kalong ka bajuat hamarun kneng bat haraja bala ki bala bat la slem de kinong mi khmat nak liang persya bat lo penpal ka jing kemen khamtam halor ka jingjop na raja bala ka balong ka constituency ka ba ka Seng NPP kam jujob. Ka district magistrate juga East Khasias district la penni ko hukum ka ba mana bandi ni banthit lan ni bandon ye ki bombula ki blasna na bari. Bat kala khang persyaru bantang ni penbethei ki bombula ki bayai beteng ni ki babethei linter buntli. Ka hukum ka khang persyaru ya ka jing penbethei kaba ha ka jing thau ka balong sispa 8% decibel lani sispa 100% decibel ka sur sawa ha ka jing jingai ka basau meter ka wei na ka wei pan. La sha ban penbethei ki bombula tang na du ka por pra baje menit hadu 10 baje menit ha ka tamasa Diwali bat om sha pan ban penbethei bombula hakitan ki bahap ka silent zone. U district magistrate ka West Giant Hills district ru la penni ka adong ka basya ban penbethei ki bombula tang nadu ka por khatwi san pusan menit hadu khat ar siteng menit kata tang lai pusan menit. U principal ka Jawahar Navodaya Vidyalaya Mukhla West Giant Hills district u pentip bala pli ka online application ban yo rum siya ka class 6 ha kani ka jaka puli lemba ka selection test na ka benta usnam arhajar arpu lai bat katarik ba khadu ban phai ki application ka de ka lai phu tarik menta ubanai nai wing arhajar arpu wei ki khina school ki bakwa ban apply na ka benta ban ye le ye ka selection test jong ka Jawahar Navodaya Vidyalaya bat ki bakwa ban yo ye ka jingtip babnya kila ban le ka official website jong ka Jawahar Navodaya Vidyalaya bat ye ki form la ban yo ru na ka ni ka website kata www.navodaya.gov.in. Ha Meghalaya sa arpu arngut kibri kilayo thamai ke jingpang COVID-19 nim ke sibat baro kibirang dan ha pereng ke jing sumana ke jingpang COVID-19 ha ke jela menta kidan lais pa prapu ingut.
nem ka si san pulai ngot kinong pang covid Meghalaya kilakot kabala kanti ki jing kenjong baro kibala kot na kini ki jing pang ha ka jela saka prapwe jar praspa khandai pinyungut ka jing kenjong kibala khlat na kini ki jing pang kadang ne hi si hajar saus pa san pulringut na ka daw ba omsim don kinong pang covid kibala khlat nem ka singi Balat cheese pa nuclear arpundai lakli ki tika COVID ladak ban kari India hadu menta lengba ka nationwide vaccination drive. Katanat ka koi kakya jong sarkar pedeng ko ong bapalat sapoi lakli ki dawai tika la ais ki patba kini ki arpusa kung tabla la. Susu kini katanat ka yaturu basa khatwai hajar khandai spa layut ki beriu kila yu atma ya jing pang COVID-19 hakari hakini ki arpusa kung tabla la. Katu ni ka kubor lakut kabla wan shapina ka All India Radio Shillong.